Paralog kane kadai ka cingyathok Khana Phawer syapang ka Kynthei bat ka Langbrot. Kawe ka Kynthei badung kadon kawe ka Langbrot kaba ka kawa ban khap snyo. Te khnang menom lut ksan ai kamut ban od hi. Hanre namar ba kam nang kala kum khap sabat yakasne de. Ka Langbrot hangta kala kerthat bat kala ong de. Balai pisia ayanga kumta kanran. Kan mentoy ayu ka snam conga si chaw archaw ya phi. Lada pidon kam ya ka do conga don unong syok do ubala ban od sendon yanga tabang. Hanre lada pidon kam ya usnyo conga pan don unong khap upan nom sia yanga haba ukam. Te ka cing sneng chong kane ka cing yathok Khana kalong ba. Ubreo boro udei ban pencana yalade ya ka kam ka ba utrei. Te tangkane hi khublei sibun.